ka jing khublei I ya phi baro ki ba I ki jung blei ki ba sha score ka tin ka jung blei ka wan ban ai khublei ya phi ka kateng ka jung jisu nong panim ka long ka pakmen sa sin pat bangin yo sgo I ka tin ka jung blei ka ni ka por bat ngang it scam ka tin jung blei kan kur khu yangi ka khubor hakani ka khlim mat ka long ka basngap yo ublei kalong ke ka badon kam tam ban sngap yo ublei ka kitab Genesis ka lanong ka baningkong bat ka khot ka balai ka yuthu ingi bat ublei ulaong tulong ka jingsai bat ka jingsai ka lalong balada phin puli hakeni ka pitch ka baningkong phin siam ni ki jingong ki jung ublei ba ublei ulaong pat man la ka si unong trei kinong trei jong ka gospel ka simpor ki hadu kata ban sha skor yo ublei man la ka si ngi hap ban sha skor ban yo ka khubor jong ublei ban yo ka jinghikai lani ban yo ka ka ba ublei udon ban kren karukom kren ka balingkot ka ba kikhot ka tin phareng ka phrase kaba ngiui barbor haka chapter kaba ningkong jong ka Bible kalong kumala ong mene ublei ula ong ru te kumtangi ublei ong hakaway pakaway hakito ki hindrius ni kaba ningkong kumtangi siyam nadu kani ka pitch kaba ningkong jong ka Bible ni siyam pang bakani kajing shisha ka bakraw bangidei ban yo sngo ya ka ba ublei udon ban kren hangi kinong trei man lakasni hatu ublei uklam ong haka kitab Isaiah laipo ka lanong ka khot ka ba arpuei bat kiskor jongme kin yo sngo ya ka ktien hadin jongme ka daong kani kalong kalinti to ya pi haka abo pipai syakakti kamon bat abo pipai syakadiang kani kalong kajingong jung ublei baka skor jumi kan yos ngo ya gaktin jonga ngi kinong trei ngi ki syakri jung ublei kom ki kon jung ublei ngi don kamban yos ngo man kasni ya kasur ka jung ublei kadon ki jing per ka bakrau hapdeng ka ba yos ngo ka ba ublei udon ban ong hangi ban ya ka ba supule ya ka Bible kumto ka ba ublei udon ban ong hangi lara pipule kitab sam ka lenong ka ba laipun yo kidkhot arfulai hadu arfusau ujo chumuler uwei ni kiratba bakrautam uberimtam ubriu jung ublei ubu kumni baya kijing sange ubriu jung ublei kumju kijingya jung lapen skem da ublei kata kalong kijing shisha ka bakrahu ngisyam kat kum karta jong testament ka bathmai ublei uyalam ublei ong yangi tangda umensim bokhoi dai na makatagadaw kat kum ka New Testament habang ngiyos ngo ya kasur umensim bokhoi ba ukuntu la ne ba ong hakajing im jongi umensim bokhoi ukren hapo jongi barabor lengba kata ka jing penkhi ka banapo ha ki mensim jongi ban penia pher ya kasuru mensim bokhoi nakiwai pat kisur ngidei ban examen bha ya ki jing thmu ki bari bat ban pej ba kilong ki bokhoi ngia pan check ba ya ki motors ki jongi bakin long ki bakentang ki bokhoi ngipet u Philip upen terekam ya ka jing ong ublei ya ka jing kentu ublei da umen sim ban ino amador ya ka jing lap bakrau has Samaria ban lej syakani ka jaka ka riklau ka desert road ban kongu ka sur ka jing ublei ban lekiu ka tu ka kali bat ban lap yo niu nong Ethiopia bat uli kendu bat uli lap ka gospel upitros ngipet uyasno ba ublei uong da umensim bokhoi
lengba kasur kaba napo jong uhi kaba kentu yu ban le chieng jong u Cornelius. Ko Petrus to yang kibriu kilawan khot yame. Men hap le chieng jong u Cornelius. Ku Petrus ublei Ukren ho u. Tongin ken mau bakidai kitu kibriu. Ki baju pulip ha ya ka Bible man la kasni. Ki basa narpna ya Jesus Christ. Oh ki puli ka Bible. Andai ka basnusi banong bakim yos ngau ya ka ei ba ublei udon ban kren hakidonot jongki. Kidon kiskor andai kim yos ngau. Kata kalong ka basnusi layatu akikam ki apostol khatlai ka lenong kad khot ka ba ar ku hinyo ka ongkum ni kita ki basyong ha Jerusalem bat kinong sensar kim sim la itu ya uni kabamut ya utrai Jesu lemni kiktin kinong itu lupa ya ki baju pule man la kasngi ha kasngi sabaton o kida penrem penban ya u ki pule ka Bible man kasngi Handrai kim siampang ya ka surga jong ublay. Ka jingma ya ka balang. Yangi ki bayalap. Ka jingkeli kalong hatung isngap mo ya ublay. Ning ibun kam ban puli ya ki jingtho jong ubriu. Amdan kanu-kanu ka babakla ban puli ya ki kot ya ki jingtho jong kibriu. Ngipet ke kitab Genesis kalenong ka baningkong. Kahika yangi ba ublay ukwa ban kren hangi man la kasngi. Kalong ke ay ka basnusi ban kren lani ban yalap ya kijing tho jong kibriu. Kibriu ki kloy ban kopi. Hakini kisngi ki ba mentah. Kumta ko giba ki jong ublay. Ban light ni kijing syukur ya ladi. Kalong bangidai ban yo snowbet ya kasur ublay. Haka jing im jungi. Hala marway. Haleluya. Kalong ke ay ke bangi ham marway. Ban penmelin. Ban yo snow ya kasur ke jung ublay. Tungin kwi benia. Tungin husyar. Yo bangi keren. Dalam kajong ke filosofi. Kajing start. Bon kila ban keren. Da kabaki pendon kam ye kikot. Ki commentaries. Bat ki babon kikot jing erap haka theology. Ki kelalong kinong keren pulpit ki batbit. Kinong keren ki bapaunam. Ni Dios no ya kita ki so-called great Christian preachers. Ha India. Ha keleng saudong juga pertai. Kimlong setia ki bakraw hakmat jeng ublay. Laong bun ki pule, bat ki study, ya kini ki biblical themes, bat hikai pat ya ki brio, tangkum ki college lecturer. Don ki ba persyang ban sngong tu, ki persyang ban sense, ka ay ka ban persngong tenat ya ka kenhuon. Bat ban pen kat no ngala, tungin perhat, kum kitu ki batray business, kiba kondok ya kani ka market survey. Bat ban sim baki briu ki kham kwa. Ban pet kanu baki briu ki kham kwa ki kham sngu tenan. Kani kalong ka jing pensyoy ka bakraw. Ya ki briu ki jung ublay. Ngipule uway u false prophet. Unong ya tu lupa balam ler haka testament ka barim. U persyang ban sense. Ban sngu tu. Kaay kabaka hima Israel kakwae ban yos ngau bat kiyalap kumta kilet keleng si kibriu kisngap kaay kabadon kam bat kiyalap kumta kilong kibriu kibapau khmat bha hakmat kibriu bat kiyo sibon kapisa handrei uway u prophet ubashisha ha Israel ulang ubriu, kilong kibriu ki bampau. Bat kia lapay tik kia tu. Ya ki jiu. Ya ki ay ki baki don kamban yo sngau. Bat om kata kabaki ki kwa ban yo sngau.
Kajingkali kalong hatung ya sambet ya ka doktrin ublay. Ngi aibet ya ka khubor ka batuot ka donut jengi lama ka sur umensi mo khoy. Wa pasal poluang ya kini kikentin baki jingkran jemu. Kimday dakikin kro kajing start. Ni ka filosofi ubriyo. Handrai da kajing pen i umensi embat ka bor. Ni da kajing pro jabing. Jong ubriyo. Wong kenang baka jingat jong pi. Kanam syong ha kajing start kibriyo. Handrai ha ka bor kajing ublay. Ngipet ujisu udumok ya ka Martha. Bakabun kam palat. Bat omkum kamiri. Kabasyong bat ngap. Ya kijing keren kijong Jisu Kris. Tungin yo. Ya ka jinglong le ni ka attitude jong Samuel kabawong atrai to keren. Usyakri jumi usyak skor. Uyos ngo. Man bakren ublay uyos ngo. Omkum ulendo ili. Umla ban yos ngo. Ya ka surga jong ublay. Kata kalong ka bas ngusi. Baki briu kimla ban yos ngo. Ya ka surga jong ublay. Nganget sibun napdeng jungi. Ngin sngap ngidakwa ban sngap ya ubriu ubas sngap ya ublay. Kata kalong ka jungwat jong kibriu. Ban yos ngo. Ya ka ka baki briu jong ublay kiyo na ublay. Namaru tau briu un hikai. Yang isibon hakakhatsan bat arpo minit. Banyak ki theologians ki bajrong ki kerdan. Kin hikai yang daki kenta. Ngisyamu Yohanes nong penbaptis. Ulala ban hikai ki briu sibon sapang ublay. Sibon uai sapang ublay. Banyak profesor Gamaliel. Lani unu khat ka Jewish Sanhedrin ka Supreme Court jong ki Jew. Tongin ken mau babun ki Bible College kalong ka baba ka basnutenan ban pule. Handrai tongin siam phangpat baka theology kadai tang ka jingtip yoblay is simply the knowledge of God. But knowing God man tip yoblay ong Luther begins with a personal faith in Christ. Kasdang da kajingat kabasimat. Kajonga badjong pi hau Jesus Christ. Naman ngilalepop ngilayap no. Ikikmat jong ilatap matlah. Bat ngimla ban puli yika Bible kumba puli ki newspaper. Kikot kubor. Nicodemus uway ni ki Pharisee. Udkhot di Sanhedrin ke Supreme Court jong ke Jew. Siam pang ay ka bakan jaman siem. Abaw Jisu ang iu sisya nga ang hame. Lemdak hapat yu briyo. La bani i watang ya kahima ka jumublay. Wow. La mo ban besut pat uong sekakpo jong ke kemi. Nicodemus. Udang tip. Ya tang ya ka theology. Kabamot kajing puli ya ublay. Kajing tip capang ublay. Bat ya kajing hikai jong kaniam. Bat ki ki badai. Ya ki jong ublay ka divinity. Kalong kabas newbok. Basibun laban. Lani kila ban palat hakajing tip ya ka Greek bat ke Hebrew. Ban ai training ya ka nakabenta ke ministry ban ya ke ka bakan jaman sim ka jinglong men sim jong kibriyo. Tungin sim yaw nong hikai jong kinong hikai u Jesus Christ. Ka ka baule wan ban penlong ini kumo u. Wan ban penlong ini ban ai hangi ya ke karakter ka jinglong jong u. U hikai ya ki senran sibon capang ka jinglong ka karakter ban ya ka theology. Ko kibai ka main emphasis ka jungi. Ka bangi stress ngiban. Ngiban na ka theology, ngiban na ki jingi kai juga niam. Ngiban na ki jingong, ka jing start, ka jing pro jabing jong kibriyo. Ni ngiban ha ki jing hikai jong Jesus Christ
ban penlong syuk ka jinglong kum uji sukres. O uang hikai na nga. Hikai na nga man la ka kelemat. Nabanga ubaloy-loy ubat baret ka mensim. Pinsyam ka bajatay. Kikentin URA tori ngan puli kombakalong. Uang a person who understands the language of the Holy Spirit but who doesn't understand a word of Greek or Hebrew or Aramaic will get more out of the Bible than one who knows all about Greek and Hebrew but is not born again. Ubri ulaban sngtu ya kena kaktin jong umensi mokot ngiyo iki na umensi mokot andrai sngtu tip ga Greek bat ke Hebrew onyo sibon na ka Bible bani kito kiba pulitang ga Greek bat ke Hebrew haka jingtip kum ki Pharisi kum Nicodemus bat kibala yo ya ka jing kapat kibala yo iki jing penthamai kibala yo pediang banlong kikon ki jong ublay. Day na makatagadaw do umensim ko yung apostol Paul to iskinong korem ba uta ubakan jaman sim ubisari ki baro. Tungin kan mau umensim ko udi ubato ay kaktin ki jong ublay. O ni don't come ki experts ban explain ya ka Bible. Pastor ubula puli haka theology. But katu kat ni ki Bible scholars. Lani leksi pishim. Da ka long course ni ka crash course ban study ya ka tin ka jumulay. Andai tang ka way. Kabadon kam tam ka long. Bangi di ban puli bat ban sngtu ya ka. O nila ban sngtu tang ladang ngidon ka mon ka ba sisa. Ngitray sitam sisa. Bat ni don sisa ka jingkut jingmut ka baskem. Ka firm determination ka jingkut jingmut ka baskem. Tungin penmelin nginyai penlong kata ka habit ban yo snow yo ublay. Kat kum ka New Testament ublay Ukrainingi tangda umensim bakoy lani lingba umensim bakoy. Tungin niya yo snow ya ka surba na pen ka bakentu. Ka inna voice, lani ka inna pressure jong umensim bako japo jongi. Ujisu ay umensim bako. Bon ba hakabalang ngimla ban sngtu ika surju umensim bako. Namar ngimdan, ngimtre, ngimnang ban exercise ban hikai penmelin. Bangin hikai penmelin ban yosngo ika surjungu. Bon ngikeli ni kibriu. Ka ay kamon ka jong ublay. Handre ngim yos ngo ya ka sur ka jong ublay. Ublay uong pinyos ngo ka sur jonga. Habo piyat siya ka diang ni siya kamon pins ngo ka sur ka jonga. Te kumtang ipet kumangile puli nado ka pitch ka baningkong jong ka Bible. Ba kalong bangiday ban yos ngo ya ublay. Ka ay ka ba udon ban keren haka jing im jongi. Ban light na ka ba siya syukor baro. Kalong bangiday halam marway ban yos ngo ya ka sur ka jong ublay. Bat kiskor jong mi ong ublay. Kinyos ngo ya ka ktin hadin jong mi. Kadaong kani kalong kalenti to yat pi haka. Abo pi pai si ka kti kamon bat abo pi pai siya ka kti ka diang. Nginyos ngo ya ka sur ka jong ublay. Bat habang isngap ya ublay. Ublay uong haga kitab Isaiah san pusan khot ka bakat way. Kumta kan long kita kaktien kabalami no na kasintur jonga. Kanaman pai sudah jonga ang ublay. Handray kan pendep ya ka bangat skubha. Kan roiru ha ka bangalapha ya ka. Habang ikren ya kijing ong ublay. Habang ikren ya ka khubor ublay. Kaktin ublay kamjuan pai teli so ublay. Syu haka kitab Sam Prabhukandai kalanong la itu ingi ba ublay uang yala ka jutang la ni yala ka soskular nganom pen ken lemne pen kala ya kata ka balamino na kirmiang sintur ki jonga namar ki jong ong jong ublay bat ki kular ki jong u kilong ki bahooj
bat ki ba amen ong apostol Paul. Kim day kita ki ba lani ki ba la banlong. Kaktin jung ublay ka ba hoy bat ka ba amen. Bat ka jung duay jung iko ka balang. Ko kibri ka jung ublay. Lingba kini ka kubor. Try Jisu ya rap ya nga. Bangan yay penmelin ban snap yami. Kabaar ban yayo snow ya ka sur jung mi. Bat ka balay ban yo ya ka kubor jung mi. Man la ka klipmat haka jung im ka jungi. Ko kiba ka jung ublay. Pat sakaway pat tungin yam hakmat jung ublay. Baublay un ayangi ka jingla bangin hikay penmelin. Yakiskor jungi bangin snow kum u Samuel banong hooy try kani hooy try kani hooy try kani hikay penmelin yaladi kentay bat senrang wapin snow tu ikasur ka jung ublay. Lum kumta pin bakla lenti hakajing im jong pi. Ki apostol ki shimba ki stress ba ya kani ke inward voice. Ka inward pressure jung umensi mo ko jung ublay hapo jung ki. Bat ki yait da kani ke inward dictation hakajing im jung ki. Bat ki long ki briu ki bayat senda bat umensi mo ko. Bat uji sukris ula sya yalam ha umensi mo ko. Ki apostol kila sya yalam ha umensi mo ko. Kaktin ublay lato da umensi mo ko. Ngi long kita ki belayo ya ke reformation. Nilayo ay kajing pankala ka batamay. Nilayo ay umansi mo ko yapo jangi. Kajing kalong bang ngimpen melin ni kajing mut yung parkat. Ngimpen melin yaladi. Ban exercise. Ya kata kasur kaba ublay udon ban keren hapo jangi. Ni hapan yay penmelin. Ban yay penmelin ban sngong tu. Bangila ya ka ban differentiate. Ban penyaper. Yakiway pat kisur hakajing im jongi. Ni im makan ka percay dan sibun ba kisur. Tiendray ngihapan tiun ba. Ngihapan tiun ba. Banyo snow ya kasur ublay. Kabaong kukun kani kadai ka kubor. Kani kadai ka jing hikay. Kani kadai ka bangakwa yapi. Kadai kani kabapin simray. Kata kalong ke AKA bangin yo snow. Kum ke ying. Hapdeng ulok bat kalok. Piyapan snow. Ban yo snow ya karay ka jung ublay. Kasur jung ublay. Pigi samla. Piyapan snap ha. Ya kasur ka jung ublay. Haki crossroads jong ka jing im jung pi. Piyapan penmelin di kiskor. Haka jing im jung pi. Ban snow. Ya kasur jung umensi mokot. Kabakentu ya pi. Piyap ya. Hakata ka jingkut ka jung ublay. Pihak pandon ka jingiday ka bayajan baru mansi mo ko jung ublay. Lengkum ta ngimla ban yo snow. Pinlong kumu ili wala ulang lengdo. Handray udon ki skor ki bomla ban yo snow. Balay pat uyo snow u Samuel. Ko ki ba ki jung ublay. Balay habang syakri kata, balay habang ayat kata ban syakri ublay. Ngamyo snow yung kasur jung ublay. Ngilong answerable yung ublay. Ngilong accountable yung ublay. Day na makata-kadang miwad ikisur na kipriyo ka jung ublay. Lakalong na em kamon ka jung ublay yang Lakalong na em kamon jung ublay yang hakadi ka banta. Giway pat tila ban yarap ipi. Gila ban siyarap yapi. Hanray ka raykot kaday mapi. Uji suwa ngangan lay no. Ngangan lay no. Ringan pa yu mensi mo kuhoy. Unsyang sa hapo jungi. Snow yu ko kabalang. Kisanran kihapan snow. Ki apostol kihapan snow yu niyo balawan hapo jung pi. Kajing berkibriyo manta kalong. Bakimtre watang man pediang yu mensi mo kuhoy. Kim ya jau mensim, Kim mau mensim ko jung ublay. Kim snow tu ay kasur ke jung ublay. The day na mar kata kadaw, ko ki ba jung ublay, lingba ke ni jing hikay, ngiyo kumno bans ublay unyarap yangi bangin ngap ya ublay, haka jing im jung ublay kurku tungin dawai. Ko try ngi dawai ya me haka ni kapor.
Halor kini kijing shisha barok kiba mela ayangi. Penla yangi try. Bangin ya cakmat. Ban hikai penmelin. Man la ke klipmat. Bandon kijing slok kebajan bat umun si muku. Ban sngau ke sur ke jemu. Bada bangiyo sngau ya ke sur ke jemme. Kapen kemening ishibone. Bat ngitip bangidon haka jeli kamon boko jemme. Yarap ya ke balang. Yarap ya ke briu ke jemme. Kine barok ki biyo sngau ya ke ketien jemme. Yarap ya ki ko kenrahat. Yarap ya ki. Yarap ya ki ko kenrahat. Penla ya ki. Bikin siam ya kamon ke jemme ya ke jing im jengki. Yarap ya ki bikin yaj. Lengba kan ya ke sur ke panapo. Bakin la. Ya ke ban differentiate. Ban peniap her. Ya ki waipat kisur. Kisur ki bobon na ke di kapartai. Henry bakila ban peniap her. Ya ke sur ke jemme. Ai kin yo snow. Ya ke sur ke jemme. Bat kinum bakla na kamon ke jemme ke jing im jengki. Kerkui ki ko kenrahat. Kerkui ki. Kerkui ki. Hallelujah. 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 Hakikat yang kita menjisung hidupai. Amen. Ublayin kerkui pi. Bat ngan sepentip pi. Ya ki Bible study. Ki bangin sesdang. Dia ngan sepentip pi hakin ko tayo. Bangin sesdang ki Bible study. Dia lengbak ki Bible study ru. Ublayin kerkui pi.